hak benengkong ngi penpau ke jing songu yo blei ya bau blei ula don rengkat ban ngi kum ke jing seng samla jong ga balang presbyterian tenring hapo jong uni usnem uba mentah walangi mat walangi kendu ikini jing tenju ke pakrau hapo kum kini gisngi ke ba mentah ni penpau pa ke jing songu yo blei bau blei shimlei no ingi kum ke jing seng samla mat ngayeng ru hakani kapor ke ba mentah Nagaliang jong jing sang samla hi baro kawe manai kublei yut sonde ya pi baro kum ki kun samla jong kabalang ban ya ki wepan ki bi ilang ba kani ka channel ka jongi hapo jong kani ka por ka pamenta ban ngi sedang no kani ka jing shakri jongi kani janmit ka pamenta ini phai khmat chublei hak jing duai tungi duai Gopa jongi ba meneng long gamon ka bakhui ka jongme lang ba jong kani ka por ka bakordor jongi po jong kani ka por ka pamenta ya don rengkat ya jing shakri jongi nadu pasdang hadu bandawangi buti ya jilam ka jongme soi bungu ji sungpan amen di kani ka por ka pamenta nginya sno tilang na ka jirwai ka ba laispa prapupra hadin beladam kani ka jirwai ngasung ba ban kerpan dai mastar ti kharduit ban pulih nakaktin ka chungblei ban ruai Naskos kem Jisu ulong jonga akaburom blei ngayo matpa jing pen im layo bat jing siuspa das na bakordor la sayanga Mentang apen bna mentang arwai ya ronong pen em kat padang em mentang apen bna mentang arwai ya ronong pen em kat padang em ngala ai tilun ngasem ngau bhang jing men ban yos ngau tin basawang apokamen sim layai pendam tangkak tin jing in kak tin jing mam mentang apen bna mentang arwai ya ronong pen em kat padang em mentang apen bna mentang arwai ya ronong pen em kat padang em ngala ai tilun ngas ngau suk jai bat lunong pen em ngam ngau kuslai mentang ayai am shaneng apen ngasem tang jing pa tang ka jing in mentang apen bna mentang arwai ya ronong pen em kat padang em mentang apen bna mentang arwai ya ronong pen em kat padang em Iswa bang duai ngin puli katukon ni keti jong blei ya ka bangin la ban siam sam spak ar dekot ka benengkong bat ka ar hadu ka banyot bangin la ru ban siam gospel yunes lom khatsan dekot ka bakhan riu ter kikte ni bong kumni tui royu trai suk utau briu ba shipti utrai ba sum pha shibu ni kum chungu usumbaju long ba klan haka kendau kapateng menriu kibabet kan long kabasuk kaspa ba kajiruspa kidon haka yeng chungu bat ka hok chungu
kan nek junom hau bahok kami ke jing syai ke badum ulong uba ai bat badap ke jing isnai bat bahok suk utau breu uba le sebun bat bai keliang on pendiang ke hok ha jing bishar naba on pen ki yu lanul nuru ke jikan mau yu bahok kan sa junom ono septing hi ke jibana basniu ka dono chung kan skam udah shani outrai Yones lom khatsan khot ka ba khan riu phi simla chet enga rei ngal chet phi bat ngal thung phi ba phinyo le bat sit so bat bo so jung phi un ye ne bat ka ai ru ka ba phin pan na to pa ha kerteng jonga on ai phi le da ban plin ekting jung blai in pendam jing duai kuk pan jing ba beneng ni wana jan jong ko trai le man ko jan met ngi angu ablai na ma jing lam jong ko trai biet la ga jong jing seng samla yo atrai ni ka lat ka ban rakhi ye ni ka youth sunday le ban snam atrai biet leng ba ka ni ko online service ko trai biet trai kan ra ni duai ka jing ker khu ba ka jing lam jong ko trai biet ba hangno ko trai biet ba ka ni khubor ba ka ni ka jing pan sawa ka kot ko trai biet leng ba ka ni kor ki bor ki ba thmai ablai biet kin rung sikal jong ka balang ko trai khon samla jong ka balang ablai biet kin yo mat ka jing ker khu jong ablai ba ka ni ka thim jong no snang ko trai biet ha ka thai om jong ka ko trai biet ya lam mi ablai biet mi long nuksa ablai mi long jing sai ka ba bha ong ka tien jong ka ba bha ba phi chula chet yanga reng chet phi ba ngin yo ban lech sai so ko trai hagan ko perthai ko badum kan sha ko trai bi to amin ka thiem jenu snang ko trai kan phiem ko trai bi jo ka jing sang samla wala pedang jing ka jing le ka banyamat la manus nam ko trai bi en ring nang rem halaga jong men sing ko trai halaga jong yeng sam ko trai bi ban syakri ma ko trai ngin ni ne ban ngin long ko trai bi ki jing thung ko trai ki be sai so awal atrai bi man la ka si jo ka jing em jo ko trai ni dua atrai bi pa khubor ko trai kamang yok ko trai bi ban pendap lang ban ko jan me ko ba kan da long ko jing ker khu ko trai bi anga bi yang ni hoi ablai bi ki wei bat ko trai ki be sngo leng ba jo ko ni ka YouTube channel kan ba bhai isne ko trai bi ba man ker khu ablai la ban syakri ablai bi ki ka ba un yok ban sam ya khubor lang ban ko jan me ko trai ki baro ablai ki ban yok ban sam ban keren lama ketien jong ko trai ingat ko trai bi da ka jing lam men siam jong ma sngaw blai ka jing duai ma deng jisu ni pan men ta chi bom jukut ru amen ya kublai shibun na benta jong imasta ti khaduit ibla pensengau ya kene kaktin ka jong blai bat ban bu ru ha ki jing duai ti kane ka por ka bamenta ngi sngok men shibun ru ba i pro pastor jingi i don rengkat lang bat ngi ni osngau shwa ya ki jing ruai special number na i pro pastor di doling hak mi kitai ki men sim ha jing dom kisa ki jeng sngopa ban phai nang taru kim kwa amano ban leng ban ya thu yaki yaka jingit ublay yangi ngen long mangi ka jing kermen ladang idon haga bertei a em ngem long jong ka bertei o mangi ngilong kisaki ublay hatongi ju kelimo jingem kumno ngin rem baskem hang no ngin pensyong
ladaha ublay neka pertei ngin yet no menta bajing em kan lai na jing ma ngin long mangi ka jing kermen ladang idon haga pertei ho ngim long jongka pertei o mangi ngidon hakal yang ublay o mangi ngidon hakal yang ublay ai bajing em kan long kan uksa baki men sim kan sham jings ngau bhang ngên long mangi ka jing kermen ladang idon haga pertei o ngim long jongka pertei o mangi ngilong hakal yang ublay o mangi ngilong hakal yang ublay Kublai shibun nak benta katuka jingruai ke bapi lapan sengau pedeng jongi. Kublai shibun puru pastor. Mat ublai na yedon rengkat mat pi. Ini poino sakawipan kecing syekeri ke jongi. Kata benyo sengau bat sengap. Ya ka kubor ka ketin ka jong ublai. Na I pastor ar rempen. Dikani kapor ka bemta. Sis non ngan khot ya I pastor. Man ai kini ka kubor ha pedeng jongi hapo jong kini kapor ka bemta. Hak menengkong ngamla klem da aingu yau blay. Namar ke jing don rengkat bat ke jing yalam ke jong u. Baula pli ya kane ka lat bangila yo ru ya kane ka online service. What happening? Kini kijing kibanging ye kendu kum ka jing ye seng samla aka jing ya lenti jong happening jong kini kilai but saltali ki benai ya kabangi ladu isibon ka jing ya lekmen but kum ju ya kaban syekri yau blay bat kumju ya kabalang ho ngiladu ake babun ke benta kibangi day ban pandep ya ki program jong kejinge seng samla hinrei ngi aingu pat yau blay bangi yo pat ya kene kapor kabak kordor kabau blay ula ailat yang ngikum ka jingye sang samla ban ya kendu ban ya shem lakam long hangne hapo ka yeng ka kentang ka jong blay inre ngila ban ya kendu bat pi ki samla lakalong hakanu ka jaka ka ba pi pidon lakalong hayeng hasem lakalong aka kamra thia kabapipidan lakalong aki kamra sungkai rengkat bat ki parlok ki jongpi lengbada kabapi pinya page ya ka YouTube channel ya ka program bat kumju ban syak skor ya ka ktin ga jong ublay kerpang hakane ka youth
Sunday jong usnem arajar arpo. Ngashim ya kane kakabu. Nadu ucerman. Jong gajing yeseng samla. Ka program komiti. Kabala penbit penbiang. Ya ke jing don kam. Jong ke jing yeseng samla. Ngai ku bleiru kerpang ya ka balang bat ki khon samla jong ka balang hang ne hatan ring. Kiba ap khmi bat kiba yai ap khmi ya ka khubor na ka ktin ka jong blei. Kumtang akot singobha ya phi baro sha kane ka online service. Bangin sha skor ya ka ktin ka jong blei. Lengba jong ka thim jong ka youth Sunday mentau snem arhajar arpo kabaong ha ka perthai hinrei om jong ka perthai ha ka perthai hinrei om jong ka perthai haswa bin yan Syafrang ban syak skor ya kaktin ka jong blai bat nga. Nginbu hau blai kerpang hakane kapur. Haka jing duai. Ngin ya duai. Ngingo ngidam yame ablai balak baru. Namar ka jing iyej. Namar ka jing isnay. Kabame malathe say. Nala ka jong ka ket. Ka jong me kopa. Hakane ka por au blay. Melasya ila ujong usyakri ubarit ujong me. Banyang hakane ka jaka kabagkentang. Ban penpau. Bat ban ai, ban sam, ia kaktin, kabak koridor ke jong me. Hapdeng jong ilang, agane kapur. Lengba kane ka online service. Namar kata ablay isnay ya kaban penkentang ya lau jong usyakri. Penkentang ya kiram yang sentur ki jong u. Pen kentang ya utulit ujong u. Pen kentang iki jengmut ki jeng perkat ki jong u. Pen kentang ablay. Ya ki kentin ki bami nakasentur ke jong u. Kan long ablay ka kubor. Nakabanta ki mensim ki bakordor. Nakabanta ki kon samla. Ki bapet ki bakmi. Bat kibas ngaw iit pan syashkor ya kaktin gajong me. Shimti yang i ablay lengba kane kaklip mat. Haka kirteng kajong ujisu ubalong unong siuspa pat unong penim ngidway. Amen. Kumbangaong kipara samla. Bat ki para bangay biit. Ki jonga. Haswa bangin po isa ka pang pedeng lane ka sok pedung. Jong ka ni ka thiem. Kabala pensyong nong rim. Na ka gospel ka jong uyonis. Kalanong kabakat nyo kadekat kabakat sa. Ningkong akwa. Bangingin ya petsua ya ka konteks lane ka jingjia kabadon ha kane ka lenong kabakat nyo jong kane ka gospel ha kane ka lenong kabakat nyo jong kane ka gospel wiyotnis
Lada pipule ter ya ka kane kadei kata ka konteks jong ka jing duai ka jong utrai jongi u Jesu Kris na ka benta laki jong ki senran ki jong. Hashwa ba uun ino yaki hasla jong kane ka kendo. Hashwa ba unsha sa narpna. Bat halor jong ka ding pna bansha shitam yalade kabangingi ong hakaktin pareng before crucifixion. Day hakabakum kata kapor uay yalaki jong ke senran ya kata ka commission. Bat kabor banyalap ya ka gospel. Bamakiru hapdeng jong kata ka jingya lanti hasla jong kane ka kendeu. Kila deiru banyaj shibon batmat iki jing bat ki jing jenjar. Ha kane ka pertai. Syamla dua yaki bakin yo. Ya kajing im kapapale. Syamla duai yaki bakinyo ya kajing im kapasok kapakman. Hinrei uduai yaki bakinyo ya kajing syapen sitam. Nakabenta jongno. Hinrei nakabenta ublay. Bat kaburam kajong. Jisu syamla duai yalaki jong ki senran bakin long ki barius pa syamla duai bakin long ki ruhan syamla duai bakin long ki bakrau ki batri akane ka pertai hinrei uduai yaki bakin light na ki pop bakin long ki badon ka bor halor lade aka kamram ne haka jing syakri naka benta ukris bat kabalang. Tat haduk baki kinyo la siliang haka jing yat lenti ban poi syakata ka jaka bat katong kaba utrai Jisu ula ong yaki baki kin amlong nakane kapertai. Da kabor jong ka jingya dapat ka jingya lam ka jong mensimba ko jong kikin poi sa kata katong bakin yo long ki kon ki bapura ki bajanay ki bakut ki jong ulay kata ka day katong bat kata ka day kabautray Jisu ukwa yala ki jong kisanran. Hakaju kapor ki parabang biit kane kathim jong pi ki kun samla. Jong une usnam kadeiru kajing maham lane ka warning. Hashwaba un ino yaki nakane kapertay dala di ulapla haka dekat kabakat way hadukan riu jong kane ka lenong kaba kanyo ka ongkum ni ngangam don shu hakata ka perthei hinrei kinete ki don haka perthei ngati ngan sawan syame kokpa bakhu ong kaktin wong ru to ri pen im yaki haka kerteng ka jong me bad yaki ba me la ai hanga bakin long shitali kom ba ngilong. Udah duai ru udawang. Ba menom shimno yaki nakata kapertay. Hinrei ba men sumar yaki na ubaman. Kisenran
Om dei ba uji su uduai tang laki jong ki senran hakatu ka klipmat hakatu ka konteks hinrei uduai ru na ka benta jonga jong pi ki kon samla jong ka balang haten ring. Bangi ru ngingin lai na kita ki khnam ki jong ubaman. Bangi nun sya job ha ubaman. Bangi nom sya job ha ki bor jong kane ka perthai. Henry ba kinri yala ka jong ka jinget bangin ri la ka jong ka jinget na ka benta ka buram ka jong ublay bangin long ka jingshai bangin long kisaki bangin long kamlo ha perthai nadu bat hadu ka jinglong jingim ka ba ublay ukwa yangi bangin long ki bajanai barok ki benta jong ka jingim hasla jong ka neka kendau. Mentapat ngin pai sya ka neka thim. Jong pi ki kon samla. Mentangin pai pat sya ka neka thim ka baong ha perthei ha ka perthei Henry om jong ka perthei ngan ong biang ha ka perthei Henry om jong ka perthei nengkong ini pech ya ki jingmot ki badan hagane ka thim jong pi ki samla jong ne usnem arajar Haka perthai kebanengkong. Haka perthai bat kabaar. Om jong ka perthai. Ladang ipet ya kaneka kedin perthai ngakwa. Bangin yang ngam kendiat. Kae kaneka perthai. Ngin pet ya ka jingmut jongka. Balai. Ngising tho hinrengin ngam kendiat ya ka jingmut jongka lada penwan nakaktin kosmos jongki gerik kamut ka perthai kamaryang barok kawe ong ka kitab sam arpusaw iwe ka kendau kalong ka jong utrai bat ka jingdap jongka bat kibasyong haka kabamut haka perthai kidon kibriu ne jaj benriu kijaj jing thau jing penlong kiding kisich kilum kiwa kaduriau bat kijaj penlong jing penlong hapo jong kaduriau nang ta shushu kat kum ki jiu pat ki pen ya per haki artli ki perthai kat kum ka jingmut jong kaktin olam ka banging agaktin hebru ka perthai ka pamenta ong ka kitab jong isaya ka perthai ka ba menta ka ba dam ta ki jing sneu bat ki jing thala ki jing jaklia Kaktin ka jong ublay ha isaya khatlai khatwe ka ong ngan pen shitom ya ka perthai namar ka jing sneu jongki bat ya ki baman namar ka jing bomhok jongki ngan pen waino ru ya ki jing le kraw jong uba sarong ngan pen po ya ka jing lemeng jong uba isir kai sngap samla kata ka de ka perthai kabaar ka bakijiu kis ngeu thu bat kata ka dei ka weipat ka perthai bat kata ka perthai ka dangwan ka dei kata ka perthai ka babha ka janai ka don haka ka hok ka don haka ka jingsuk
kabadon haka ka jing khoj bat kabadon haka ka jing janai kata ka de ka jing sngau thu larangin phai le hau Yohanes baru Paul ki ong ha ka perthai bun sin ki mot ki nong kam sniu klem Chris klem ble gospel jong Yohanes iwe shipo bat kum ju Ephesus ar ulalong ha ka perthai bat ka perthai kalalong da u penban ka perthai kam itho ya u ang ka gospel jong Yohanes iwe shipo iwe shipo nangta kasiti ka jong Paul Ephesus shaki Ephesus pat ka ong ha ka ba pila juya meno kat kum karukom jong kane ka perthai ka bakum usim ka jing sensyar ka sun ka jong kata ka mensim ken ka batrei menta ha ki kun jong ka jing bom kongu Skap. Ha ki kun jong ka jing bom kongu larangi pai siya kane ka konteks ka bangingitan balay baka sarkar ka hapsna iki kendon kian habadon kane ka lockdown nakabanta ka COVID-19 namar kadon kata kadaw kabakraw bat kata kalong ka jingbom ko balay ki para bangay biyech kane kajing sapriang jong ka COVID-19 hakinigisngi kidon ki benta kadaw kalong balesi don na pedeng jong kita ki balangat don na pedeng kita ki balapenkeng yakaan kami kajing bom kongu kasapriang nakaway kadong syakaway kadong. Oy don ki bom tip don ki bom singaw tho. Hinray hapdeng jong kabakum kata ki don ru ki kajing bom kong. Ko ki para bangit be i jong ahaw try. Ki balang ki jing eseng samla ki don hapdeng jong ka jing tengku kabakraw ha kane ka complex generation Hinray kane ka complex generation gabangiong lane kata ka imlang ka jing yak le lang ka jing yak le jaktung lang hakane ka pateng ka bangi im menta. Ngasyap ting kalong. Yo kine ki ki jong ka perthei kila ban wan rung no hapo jong ka jing eseng samla la kala ban long ha ka jing sengau kala ban long ha ki jing mot jing perkhat kala ban long ha ki nore ki daw kabanga ong ipi kabangi ngitip pakaktin pareng kabaki ong kata ka woli minded hoy akawi kadur kata ka woli minded kala ban yeng ha ka jing sisya Hakajing sisya hinrei pet pat yok ngi klet ya kaktin ka jongoblay yok ngi yat lat na kaktin ka jongoblay kimi bun ki an ki kendan ki para bangay bait hinrei yok ngi klet ya ki an jong kaktin ka jongoblay kumbangi pule haka testament ka batmai kayu tu syai bet ka kren syai bangim day bangat haki jing riam jong kane ka perthai ka jingkeli ka pangakwa ban keli menta kalong ka kane ka perthai ban jubab ya kane ka jingkeli don lai tuli ki jingmut haka ki bayadai bat kane ka kentin perthai ka ktin ublay ka ang hakikam apostol
kalenong ka bakat nyo kadekat ka ba arpusaw uta ublay ken ublathaw ya ka perthai bat ya ki badan haka gospel ka jong Yohanes lai kan riu hanta ki para bangay bai ka ong kumne ki don ki nong song snong haka ta ka perthai haka ba ublay u ya ki na ba ublay u kata ya ka perthai hadu ba ula aitino ya ukun ubalaka marway jong kabalay kata ka kosmos kabangingong mene ka ketingkrik abang ikran syafang ka kosmos kabamut ka perthai salonsar ka bakentup iya kane kasla perthai barboy bat ya ka sahit benek lane kabangingong kata ka world system perthai ka badam tang da ki ki ba kenja perthai ka ba pensyong nong rim yalade ha ka malade ka ba pensyong nong rim yalade ha ka lalot ka ba pensyong nong rim yalade ha ka bisni ha ka hangame bat ha ka bamsap ka sarong bat kelaw kabom ken maupat bat kabalebeng banben yauduk usop ukup shiliang usam shiliang urangli ujuki ubamdon neye koki parasamla bat ki khun jong blay kine kide ki badon ha kaperthai kadon la kajong kajingpan bernia bat kata ka perthai ha ka sla jong ne ka perthai la ne ha ka perthai ka don ha ka jingpen bernya bat ki jingpen sengeu ba ha ka ki khun samla jongi ki ngat hangta om dei tang ki khun samla ki long kemi ki long kapa ki ngat hangta ki riu han ki ngat hangta ubakra ubatri ungat hangta urangli ujukiru ungat hangta. Lara pipet katkum ka presentate kabangingi pule syafang kane ka media foster. Kabalapendon kam da ki samla ki jongi nadu karta ka bakhat ar hadu karta ka ba ar puwe. Kane kalade ka impact kabalakta haduk kata iki kun samla ki jongi kamdei baki kisim ya ka positive way kabangingi ang lane ya ka ka babha na kane ka media henry bonsin ki ngam syaba jeliu syaba jersey jangkapop dei kata kabalapen yalam baklai ki naong ba ka perthei kadai kaba usaitan ulong usim jong ka jingdom haba ulong usim jong ka jingdom unwan hakano kano kadur ki para bangai ken mau habang idon hakane ka perthei compare lang along upastor compare lang along utumen basan compare lang along dukat komiti balang compare lang along uruhan ukraw batri officer haki department ki baper compare langadon haka university haki college compare langalong u driver truck compare ngalong u driver taxi compare ngalong unong tongum compare langalong unong sar surok kenmau une jukeng barutau de usoitan une jukeng yano uwan katkum ka kerdan ka bangingi bat uwan banrung na kata ka bangingi telatam how driver truk ubanya kau ubakit kau unwan lang bau kau
Penhap si teng sulok. How driver taksi. Unwan hakadur banshim. Ya kabay taksi. Kabadai san tengka. Shim shipau tengka. Unwan haki officer ki bapej haki department baper ko laban long ya ka supply laban long hakanu ke department ke bakiki don uwan nang ta compare pilong orang ba sinong kam tam lele hini ki singi jongi ki babon ki skim ki poi uwan nang ta Lafi pej ya ka ay kabalajan hadu central ter hadu state but kumju hadu sinang. Ka ay kabalajia kalong ka sanction ka bana ka central ka he Henry la minus ya ka ki percentage. But kadu kapoy satang i jingjaw iba sidrap akajaka baka dayban poy. Une usoitan ki parabangay biin. Open thamme ya ka jing im ka jongi hang nong idan ka ay ngila bat kum no ngimut bat ngitmo mdei tang ba open ja buram mdei tang ba open hap ya ka jinglong jing im kerdan jongi hasla jong ne khindau hinrei uda kwaru bangin poi kum balong wujudas adu ka jingyap ka ba bom jikot ka bom dan jing map chu tata ka long ka jing chia ngan penkut ya ka hang ta ya ka ni kapha slapertei mentapat ngin pech ya ka wei ka benta ka baar bat kata ka benta ka baar ka baong hinrei om jong ka pertei hinrei om jong ka pertei ngilayan ngilaim ngilaya khlek jaktung hasla jong kana kaperthai hinrei kane kabentapat kalong kaba utrai jisuong phim sham la long na kana kaperthai kan nongut nangi ngin light nang ta kane kadai ka kantin kaba ublai umaham yala ki jong ki khu ki jong kane kalong ka kantin kaba u ai hangi bangin sngeu tho ya kata kabor halor lade ko ki parabangai bein walangi don hakane ka perthai hinrei ngim dei pat ban ya rengkat bat kane ka perthai kaktin ublai kaong phi dei ban long lai lut na kata ka perthai phi dei ban long lai lut na kata ka perthai kan mau kane ka warning lane ka jingbaham kalong ka basyai bha haladangi pule haka shiti ka jong upol shakin nongrom ka lenong ka bakhat ar ka dkhat ka baar ka ong what to what penserim rengkat yelade bat kane ka perthai henrei to da pen kala durno yelade king da ka jing pen thamai ye ki jingmot ki jing perkhat ki jong phi khnang ba phin yotip ka ba khumno ka long ka man ka jong oblai ka ba bha ka ba pen sngeu bha bat ka ba janai de Shushu larangin pet akashiti ke jong opol si Galatia iwe sa. Utrai jisu laiti lade. Namar kadau balai, kadau kalong namar ba ukwa bangingin light na kane kaperthai bangin long hakata ka benta ka ba uong phim long na kaperthai bat usha yelade halor gading pena bakan long kajing sat ya ke pap ke jongi lengbar ka snam ke jongo. Dei mo uba pelat yang ina kane ka perthai ka basniu ne ka pateng banriu ka bakken riang bar ka mamutalam abang i em hakini kisingi ki badap tang ki jingkla kan mau ko ki parasam la om don shu ka jing isenya iwe ye iwe om don shu ka jing ya i paramarjan namar ka jing i jong kita ki babun kala man kriat ong ka ktin
Ken mau ru baka Bible kala hikay yang bangi im hapdeng ubangej bar ubamngej ubamane ya ublay uba im bat kumjuru ubamane ya usaitan. Ngi im hakabakum kata kapor. Dayang ne kasiti sa Jacob saulanang dekat ke besar. Kong uno ubalong ulok bat ka perthei kilong kinongsyon jongble. Kumbau Jisu tala deulong ka perthei kala isi yaki nabakim long na kane ka perthei kumbanga ngamlong na kane ka perthei ngan siamla duai bamen simno yaki hendrai bamen pelaj na ka jing paman ong kaktin ka jong ublay lengba ka jing duai jong Jisu ko ki para samla ngasngeu iye ban perkat ya kane ka benta. Habau Jisu uduai kumne kamut ba ngin mi no nakane kaperti ngin lek no nakane kaperti ngin yap no nakane kaperti ngin habanim om nakabenta jongno hindrai nakabenta kaburom jongublay habangi yang nakabenta ka burom jong ublay habang yang kum kisaki bat kin nongbut ki jong Jisu Kris habang ngilong kita kamlu jong ka pertay ka ka kamram jong ikalong da ka bangingin rikendong da ka bangingin IT yalade mat bat mensim knang bangin like na kita kijing tobria bat kijing sniu jong kane ka pertay bat day hangta bangingin longru kikun ki jong ublay. Ong kaktin ka jong ublay siya ka gospel jong Matius suk mapi ha bakin keren ben bat pensitam yapi Henry to yakmen bat yashat kemen ro namar ka bainang ka bakraw ka jongpi kalong hakibeneng ka perthei kalaban aing ka bainang ka barem kalaban siu yang ida ki pau hajar hindrai kam lapat ban siu ya kena ka jingim ka bangabat pingi don ngiim hasla jong kena ka kendau ko ki para samla namar kata ngimdei ban long ki basyukur riau blay hapedeng kena ka jingim ka bayak lek lang ken mau kombang alapen ken mau ha ka basdang ngiim kamlong ka basuk kamlong kabangingila ban penyafer ya kejingim kabakenja sin bat kejingim kabakenja pertei ngiya yait lang lada hakitu gepor ka manusia menta ngimda don tan kejingya yait apo polis bejar lan hayodu kamda bon tan utau pai ba henre hakatu gepor lada pipet pinom itu uno ukristan bat uno ubomde ukristan ngiya pong kiju gijan ngiya riam kiju gijing riam ngiya bam kiju gijing bam bat ngiya keren ru kiju kijing ya keren namar kata ki para bangay biyin ka Bible yau soitan ka khod u angel jong gijing say kan mau hang tahu don lang. Wangel jong ka jing syai. Larapi pule ka siti ka baar si kinong korin. Kalanong ka bakat saw ka dekat. Kalanong ka bakat way ka dekat bakat saw. Ong kumne. Ngan ngin leng ngok lay iya kata namar usoitan hi upen sariem yalade yau angel jong ka jing syai ka bamut unong pertobot. Ubakra. Ubangin om la ban pen yaper. Hakane ka perthei soitan bat ka hima ka baublay usansyar ujisu long usoitan unsyukur wat ya kita kibalajit kicam senguma ipara bangay ong ka gospel ng Matias arpusang
arpusa. Naba ki Chris lamler bat kin nong ethu lupa. Ban lamler kin mi bat kin pen ya ki dakla. Kat ban syukur. Kat ban yo. Wat ya kita. Kat ban syukur ya kita. Ki balajit ki jong blay. Ko ki kun samlang ilong ki balajit ki jong blay. Hinrei usoy tante unam ino ya pi. Kilong ki balajit ki jong blay. Hinrei usoy tan unam ino ya pi. Unwan ban tendung. Haka doknut kabalong. Uklong snam ujang pi. Ukta sendan ya ke jingim. Unwan ban pen sngeuba, unwan ban pen thame, unwan ban pen berngia dagi jingmut ki jing perkhat ki besneu. Kin yo ban rong haka doknut ba ke jingim ka jonge. Bat ken mau ki para bangi biit yok ngi klet pat ya kalenti jong ka ding pna utrai jong yu Jesus. Ubalongkan nongrim kabas camp. Jong ka jing im ka jongi hagini kisngi. Balay labon ba ki Kristan ki bala syapen bit ba hakata ka jingech. Bat syaya lambakla. Dehang ne ublay umaham. Lada kilong jong ka perthai, kilong upat ba jong ka perthai, hinrei ken mau pat ka ei ka baki ki kem sengau tho baki ki yomat ya ka bakum kata, hinrei habangi pait bat bule bria ya ka ei ka baki briu hasla jong de perthai ki ba ya le kementam hakane ka kendau ki dei kita ki kun ki jong ublay ongaktin hinrei ki briu ki ba kementam haka perthai ki dei kita ki nong bot ki jong u Jesus Christ. Namar kim shanya hakabor ka ba bom shisha. Kim shanya ya kabor halor lade. Kim shanya ya ki ei ki bakan ja perthai kinom ai ladru ya kane kamet bakan penjathat ya ka jabing ka jongki lengba ki jing panbu aj lengba ki drugs lengba ki kenja lane ki we ki jat jingdi ki bapan lemwir. Namar kata ong ka tin ka jong ble ka kitab sam. Kakti kamon jong me. Kidon kijeng sngobha jiunom la jiunom. Ngiladei ban hun hangta ki para bangin. Ai bangin sinya bet tang ha ublay uba im uba yalam lenti yangi akan ka jing im ka bangidan menta uji sukre suang ngalawan. Bapin yo ya ka jing im bapin yo kerhai ya karo. Lapiwan siyaw Jisu. Pinyo e ka jing sok, ka jing kemen ha ka jing im. Kan mau ba ke lenti jong ka perthai. Bonsin ki yalam, siya ka jing yap ka ba bom jikot. Henry ka lenti ka ba utray, ula kamti yung ibang ilong ki kun ki jong u. Bat kata kalong ka jing im, ka ba bom jikot, siya bom jikot. Langi la leit no na ka ka perthai. Henry yalam yung siya kata ka jaka. Kaba ula penkre, kaba ula ino egane keperthai, bar ula penkre hakata kajaka na kabanta iway pa iway kibalong kikun ki jong ublay. Day hangne ki para bangay biin. But kumnong in job ya kane keperthai. Bangin job kalong kadai katma kabakraw tam hapdeng jong ubangej bat u Kristan bat kibor jong kane kaperthai day amdan da ka wipat kalanti kabangingila banjob day tangkasnam ukun lang brot jong ublay ngin am job da ka bor ngin am job da ka jingklan jongi ngin am job da ki kam jongi ngin am job da ka hok jongi ngin am job da ka imlang salang jongi ngin am job da ka jing sang samla jongi ong ka ktin ga jong ublay ka kitab jing pen pau khatar khatway ngin job ya usaitan bat kane ka perthai da kasnam kun langbrot bat da ka ktin ka jong de hang ne bau nong rwai sim simur
Don ka bor batrui bila. Akasnam kun lang brot. Di kani kapan ay boringi. Bangingin long job, bangingin long kuy, bangingin long kipajanay kipara bangay bayin. Inray ko kipara samla. Bai ngimday bandu jingkermen hapdeng jong kani ke jingim kabangingi dan hasla jong ke kendau. Compare langila deban ya iki jinge laka langi deban yak sahat ya kani ke jingim kabangingi dan. Inray kaktin ka jong ublay ka ong tolong selur wat shifting ngangala job ya ka pertay. IT yalade hakam met bat kamen se ki jingmot ki jing perkat hakal lenti ka bapia ki ktin ba pikran bat ki benta baro bat hangta ken pen ki para samla ki ba i ki jonga pin yo ban kendria na ka pertay. Sya kata kajaka kabawong pim syam lalong nak perti. Pila long ki jonga ki ba ulakam kenti baki dei ki khon ki jong ublay bangingi long ki khon ki jong ublay dei pat mangi ki para bangay bayet ki ban yeng ki ban sakhi naka banta ka burom jong ublay ha ka perthai henry om jong ka perthai nabangi dei ki khon jong ublay ki ba pentmai da umensen silanter on yaj bot lunong panim om unong roi shamsim doble un kirku on yarap boringi kum ki khon samla wat langi im ha ka pertai inre om jong ka pertai ublay na kabanta ka buram jongo amen Kapor klabyang bangin penwano ikan ka jing sakri jungi hapo jong kan ka janmit ka bamta nyai kublay ya pi pastor ka ba pi pelawalam hapdeng jungi ya kan ka kubor hapo jongi kum ka jing sang samla jong ka balang presbyterian tendring bar giweru ki bapet bar ki bi lengba kan ka channel ka jongi ublay undon rengkat bat pi pastor ban ngidwai mau blay undur rengkat ai kilentian ke jongpi ke mau blay la don rengkat bat pi ma pilah ban poi de ka basuk hapo jong ka balang ke jongi bat kuntaru ngindwai mau blay undur rengkat bat pi hadu ba pinda poi sel jong gijing kisem ban sikentin argentin nakaliang ke jong aku mu jerman jong jing sang samla ngakwa ban ai kublay lang ya baro kinong simbenta hapo jong gani ka jing rakhi ka jongi ya kani ka yut Sonde ka jongi hapo jong uni usnem ubamenta kublay shibo ning ilang baro nadu menhene ka jingesang ka bandengkong bat hapo jong kani ka jingesang ka bamentaru ublay undur rengkat bat pi bat ublay undur rengkat ru bala ka jong ka jingsang samla ka jongi bat ngin penwano ikani ka jing sakri jongi ka janmit ka bamenta da ka bangin ya snok tilang na ka jirwai ka ba Rius pa arpunyo marhadin beladap kani kecirwai saisin ngakerpat i pastor ban pelan na pakerku penwai. Bertedap tang jing kelana kun syakun kapentami yang ida ki jing snowha usatan sing jing dum utrai don borun kejat ku samla Kejat ku samla Kejat ku samla Kat makus em jing dum kar ha menta Kejat ku samla Abotem rau yang ida cimlin bas niu Ken mau bangim day ban shu sakut anta ngin yetu haku jisum bakun ke siu kejat ku samla kejat ku samla kejat ku samla kat mahu sem jing dum karam haman ta Kejat ku samla Don bun ki kamban kaina matukan ran Kum curu namar cikit bakading na Kabalang ruka dan kambat kayai wan
chốt cô xăm la khi chốt cô xăm la khi chốt cô xăm la cát mặc u sim chinh đum cà ha men ta khi chốt cô xăm la Trong nhà bên ngoài ai ngô ai me ablay lengba kane kapor kabakodor kabangilayas yo ban shashkor nakaktin ka jome kaban pen klan bor yangi bangin long ki khun ki jome kat bangidang imi dang sa asla jongane ka pertai bamen yo kam kanti yangi bangi long ki khun ki jome om jongkane ka pertai kabalong rengkat da kajing ai kabadap kerhai ka jong Yesus Kristus pautrai kajing ye kabamayan kabapla ka jong ublay kupana bam jukot rengkat ru ki jing so islok ki batiang ki bahun ki jong munsim tu kinelai hawe balong we ublay yalong kabor nakabanta ka jing isang samla long kabor nakabanta ka balang long kabor ki khon samla ki ba im hasla jong ne ka kendau bakin long ki khun jong me nadu mentala shai shadu ka bam jukot ro amen.